Ka Russia bad ka Ukraine hynnin ka sngi ki la pynlong biang ïa ka jingïakren hapdeng jong ki. Wat lada ka jingïasiat ka dang ïai bteng ha Kyiv bad ha kylleng jong ki shnong jong ka Ukraine. Ka jingïakren ka la ïaid beit khlem kano kano ka jingpynthut hadien bun kynta, ha kaba u President ka Ukraine u Volodymyr Zelensky u la ong ba ki nongmihkhmat ki la rai ban sangeh shipor bad thmu ban ïakynduh biang mynta ka sngi. Da ka jingïabteng jong ka thma, u heh ka United Nation u Antonio Guterres u la ong ba kane ka thma ka la pynkiew dor lut ïa baroh ki marbam bad mardih, ki umphniang bad ki sboh thung jingthung. U Secretary General u Antonio Guterres hynnin ka sngi u la ong ba ka Russia bad ka Ukraine ki long ki ri ka pyrthei kiba pynmih bun eh ïa ka umphniang na u syntiew sngi bad 30% ïa u coal, kaba long ka jingpynmih kaba la shah ktah shibun. Ka Waheh Chnong jong ka Dorbar Chnong Myntriang, East